Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok baroh sha kane ka channel ka jong nga. Te mynta phin ïohsngew ïa kane ka jingïathuh khana shaphang u Sip bad u Puson ba shah lehbeiñ ha la ka jong ka Meina. Te to ngin ïa sngap mynta shaphang kane ka jingïathuh khana. Shisien la don kawei ka briew kaba la don arngut ki khun shynrang uba kyrteng u Sip bad u Puson. U hynmen u dei u Sip bad u Puson u dei u para. Katba ki dang ïarit, ha kawei ka sngi ka kmie jong u Sip bad u Puson ka la ïoh pang. Te katba ka dang thiah pang ha tyngkhong ïar, ka la khmih kai sha sahit bneng. Ka la ïohi ïa ki sim ba her shijur shijur ba ki rah jingbam ban ai ïa la ki jong ki khun. Man ka sngi ka ïohi kumta. Te ha kawei ka sngi uta u kpa jong kita ki sim u la jah noh. Te kata ka kmie jong kita ki sim ka la her ban wad bam marwei marwei ban bsa hi ïa la kita ki khun. Haba ka kmie jong u Sip Puson ka la ïohi, ka la pyrta bad khot ïa u tnga jong ka, u kpa jong u Sip Puson, ka la ong, "Kpa, ale hangne. Peit katei ka sim, baroh shi katto arngut arngut kitei ki sim ki ïa wad bam ban bsa ïa la ki khun. Hynrei mynta pat ka sah sa tang marwei ban wad bam ban bsa bad pynheh hi ïa la ki khun, ba u kpa jong ki um don shuh. Te phi ruh ynda nga la ïap, phin peit bha ïa kine ki khun jong ngi arngut kumba leh katei ka sim." Tang dap shi sngi ar sngi, ka kmie jong u Sip Puson ka la khlad noh. Te u kpa jong u u hap ri bad sumar bha ïa la ki khun, u hap pyndap pynbiang ïa kita ki khun baroh arngut. Katba nang ïaid ki por bad ki sngi, kita ki khun ki la nang heh, nang heh. Te la don kawei ka briew kaba kyrteng ka Ri Tngen. Ka Ri Tngen haba ka ïohi ïa u kpa jong u Sip Puson ka la ïap mad ïa u. Te ha kawei ka sngi ka Ri Tngen ka la wan kai sha ïing jong u kpa jong u Sip Puson. Ka la khot ïa u Sip Puson hajan jong ka, ka leh ïeit leh soh ïa ki. U kpa jong u Sip Puson u la sngewbha ïa ka ba ka wan kai sha ïing jong u. Te ki la ïathuh khana bad ki la ïa dih sha. Te ka Ri Tngen ka la ong, "Ni, haba nga peit ïa phi, katno jingisynei phi hap trei bad pyndap pynbiang hi ïa kine ki khun jong phi. Nalor ba phi la wan trei, ynda phi poi ïing ruh phi hap shet hap tiew hi, hap pynsum pynsait hi ïa kine." Te u kpa jong u Sip Puson u syrkhei bad u la ong, "Ngan leh kumno hi, nga hap hi ban leh kum u kpa te." Ka Ri Tngen ka la rkhie bad ka la ong, "Artat, ïeh ngan wan ïarap noh ma nga." Nga kren da ki ktien ba sngewsynei, ngan ri ngan sumar, ngan pynsait pynkup pynsem, ngan ïarap shet ïarap tiew ïa kine ki khun jong phi, khnang ba phin kham suk ynda phi la wan trei. Ba nga sngewsynei ïa phi, phi la shu sah kut ban trei ban ktah sha kano kano ka kam jong phi. Te ïeh ngan ïarap ïa phi, ngan ri ïa kine ki khun jong phi kham palat ban ïa kmie jong u. Te u kpa jong u Sip Puson, haba u la ïohsngew ïa kita ki kyntien jong ka Ditngen, u la sngew ïadei bad u la kohnguh ïa ka. Te ynda kum la shai u kpa jong u Sip Puson u la leit trei, ka Ditngen ka la wan ka sha ïing jong u. Ka la shem ba u kpa jong u Sip Puson um don. Te ka la ïarap pynlum pynlang ïa ki ïing ki sem jong u, ka ñiad ka pynkhuid, ka shet ka tiew, ka pynsum ka pynsait ïa kita ki khun jong u. Ynda u la wan trei, u la shem ba ki ïing ki sem jong u ki la kylla, ki la khuid. Bad u la ïohi ki khun jong u ruh ki la dep sum dep sait, ki la ïalehkai ha phyllaw ïing. Bad u la ïohi ïa ka Ditngen ba ka dang tiew sha na mar jong u. Te ka Ditngen ka la kren ïa u, ka la ong, phi la wan na khmat ba phuh samkhi. U kpa jong u Sip Puson u la ong, hooid, palat pyrta ïa la ki khun. Kita ki khun ki la mareh bad leit pynban shajan jong ka Ditngen. Ka Ditngen ruh ka la kdup bad leh ïeit ïa ki. Haba u kpa jong ki u la ïohi ïa ka jingleh ïeit bad leh sbun jong ka, u la sngewbha ïa ka, u sngewhun bad sngewsuk ka mynsiem. Man ka sngi ka wan ban ïarap ïa u suki suki. Katba nang ïaid ki sngi ki por, haba ka Ditngen ka la ïohi ba u kpa jong u Sip Puson u la shaniah ïa ka, te ka la ong ïa u, ka long ne em ba ngan ïashong ïasah ryngkat noh bad phi, ba ngan long kum ka tnga jong phi? Te haba u kpa jong u Sip Puson u la ïohsngew ïa kata ka kyntien jong ka Ditngen, ba u la ïohi ïa ka jingleh bha jong ka ïa kita ki khun jong u, u la mynjur bad kohnguh ïa ka ban ïashong ïasah ryngkat bad ka. Man ka sngi ka Ditngen ka la ïohi ba u kpa jong u Sip Puson, ynda u la wan trei, u la wad pynban bad pyrta ïa la ki khun. U kham ïeit ïa la ki khun ban ïa ka. Hate ha ka mynsiem ka dap da ka jingsngewkhia bad da ka mynsiem ba sniew ka la isih ïa kita ki khun jong u. Te ki por bad ki sngi ki la nang ïaid, u kpa jong u Sip Puson u la hap leit trei noh sha kawei pat ka jaka. Ym kham jngai, u hap ban leit sah noh sha kata ka jaka ba u trei. Te u la ong ïa ka Ditngen ba u dei ban leit trei noh sha kata ka jaka. Bad ba u la shaniah bad ïeit ïa ka, u la ong ba kan peit bad ri bad sumar bha ïa kine ki khun jong u. Next ngan sa bteng biang pat ïa ka bynta kaba ar.